Sa shisien ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka step kum ka Good News TV. Bad ngi ngeit kane ka step kan long ka step kaba kmen, bad lyngba kane ka sngi kan long ka sngi kaba jop ha ka jingim ka jong phi. Ngin poi sha kane kawei pat ka bynta jong ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei kum ka devotion ka jong ngi kane ka step. Bad kata ka long haba ngi pyrkhat shaphang ka jingbthah kaba nep jingmut, kaba ngi ong ha ka ktien phareng intelligent instruction. Haba ngi phai sha ka jingpynlong ka jong U Blei lane ka creation ka jong U Blei, ngi ïohi ba U Blei u pynlah ha ngi kum ki khun ki jong u. Ngi pule ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong, kumno ba U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur ka jong u hi. Bad kumno ba U Blei u la pynlong ïa ki jingthaw baroh, la ka long ha ka bneng, ha ka khyndew, ha ki duriaw, ha ki mrad ki mreng, ki jingthung ki jingtep bad kumta ter ter. Bad ngi ïohi pat ïa kawei na kiba kham khraw ki jingpynlong ki jong U Blei. Ka dei ba U Blei u pynlong ïa nga bad ïa phi, u khun bynriew, ba ngi long kumne kumba ngi long. Bad ngi pynkynmaw ruh ïa ngi ba ym tang ba U Blei u pynlong ïa u briew ba long ma nga bad ma phi, u ai ruh ha ngi ïa kata lyngba ka jingshemphang, ka jingsngewthuh bad ka jingstad. Ba dei ka jingbthah kaba nep jingmut kaba U Blei u ai ïa phi bad ïa nga. Ka kitab u Job ka lynnong kaba 32 ka dkhot kaba 8 ka ong, hynrei ka mynsiem ka don aïu ha u briew, bad ka jingpyrsad mynsiem uba don bor baroh ka pynshemphang ïa ki. U Blei u la pynlong ïa ngi ha ka dur ka jong u hi. Bad ka kitab Exodus ngi ïohi ba U Blei u ai ha ki paidlang jong u ïa ka jinglah lane ka jingnep, ki jingmut, ki jingpyrkhat ha ngi. La ka long ha ki sap ki talent kiba bun kiba ma nga bad ma phi ngi don. Bad kine ki sap ki talent ki ïapher na nga bad na phi bad na ki briew baroh iwei na iwei pat. Ka dei kane ka bynta jong ka jingpynlong ka jong U Blei kaba maïan haduh katta katta. Lyngba ka ktien ka jong U Blei ngin ïashem ba dei U Blei uba la ai ha ngi kata ka jingsngewthuh. U ai ïa ngi ka jingsngewthuh, u ai ruh ha ngi ka jingstad. Lada ngi ong nga long uba bieit, hynrei em, para bangeit ba ïeit, baroh ngi don ka jingstad haba ngi tip ba U Blei u pynlong ïa ngi. Bad ka jinglah ban pyrkhat kumno ban pyntreikam ïa kata ka jingstad, ka jingshemphang, ban shem thymmai ïa kiei kiei, ban pynlong ïa kiei kiei kiba thymmai, bad ban kiew, ban pynbha, ban pynjanai ha kiei kiei kiba ngi lah ban leh ruh. Kine baroh ki jinglah ha ngi ki wan na U Blei. Bad U Blei hi uba la buh ïa ki hapoh jong nga bad jong phi iwei pa iwei, la ka jong ka jong hi. Kane ka dkhot kaba ong, hynrei ka mynsiem ka don ha u briew, bad ka jingpyrsad mynsiem uba don bor baroh ka pynshemphang ïa ki, ka kdew ba U Blei u la ai ïa kata ka jingshemphang. Ngi long kiba lah ban pule, ngi lah ban nang kham shemphang shuh shuh ha kane ka pyrthei kaba ngi im. La don ka jingong ba katba ngi nang pyrshang ban pule, ban shemphang, ngi ïai long kiba samla. Hynrei lada ngi sangeh hangta, ngi la long ki tymmen. Ngin ïai long kiba ïai wad ban pule, ngin sngewthuh bad ngin shemphang shuh shuh ïa kiei kiei kiba ngi kham sngewbha. Namar kata ngin ïai wad teesta tad haban da shem, bad kine baroh ki long ki jingpynlah kiba U Blei u ai ha ngi hi. Kane kan long ka khubor khamtam ïa ki khun samla haba ki don ha ki jingpule ki jong ki, kan pynshait bor ïa ki. Ka kitab Isaïah 28 ka dkhot 26 haduh 29 ka kdew ha ngi ïa ki bynta ba don bad kit jingmut shibun ha kiba la ïathuh shaphang ka jingbthah jong U Blei ïa u nongrep ban shim ïa ka rai kaba dei biang katkum ki kam jong u hi. Ka jingmut ban wanlam sha kane ka phang ha kane ka step ka long ban ïarap ïa ngi ba ngin khmih ïa kata ka jingsngewthuh, ka jingshemphang ka jong U Blei ba u la bthah ïa u nongrep, kumno ban trei ha ka jingrep ba ngin long kiba jop. La ha kano kano ka bynta jong ka jingim, ym tang kum ki nongrep, hynrei ha kano kano ka bynta kaba ngi don ha ka jingtrei ki jong ngi. La ki long kum ki doktor, ki engineer, ki nonghikai, ki khynnah skul, ki nongtrei nongktah bad kumta ter ter. Ha ki jinglah kiba U Blei u ai ha phi bad ha nga, la ki long ha ki sap ki talent ruh kiba U Blei u la ai kyrpang ïa nga bad ïa phi. Ha kane ka dkhot, ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 28, ka dkhot 26 haduh 29, ngin pule ïa ka bad ka ong kumne. Namar U Blei jong u u ïalam ïa u ha kaba dei, u hikai de ïa u. Ka dkhot kaba 27 ka ong, namar ïa u ketsa ym ju shoh da ka tiar shoh kaba nep, lymne ym ju pyntyllun ïa ki shalyntem halor u kumin. Hynrei ïa u ketsa la shoh da u dieng, bad ïa u kumin da u dieng shoh kba. Ïa u kew kpu ju tylliat, namar ym ju ïai shoh ïa u, bad la ki shalyntem kali jong u, bad ïa ki kulai jong u ki pynsaphriat ïa u, pynban ym ju tylliat ïa u. Ka dkhot kaba 29 ka ong, kane ruh ka mih na U Trai ki paid, uba phylla ha ka jingsylla, uba khraw eh ha ka jingstad. Ngi ïohi hangne, lyngba kine ki dkhot, kumno ba la bthah ïa u nongrep ban shoh ïa u kumin bad ban pyndonkam ïa u. Kumjuh ruh ka long ha ka jingim ka jong nga bad jong ngi ha kine ki por kiba ngi im mynta. Kumno ngi pyndonkam ïa kiei kiei kiba U Blei u la buh ïa ka bynta ha ngi. Ngi lah ban long kiba tbit ha kaba ngin draw ki jingdraw. Ngi lah ban long kiba tbit ha kaban shet ban tiew. Ngi lah ban long kiba tbit ban tem, ban rwai, ban siaw. Ngi lah ban long kiba tbit ban thoh ban tar, ban pynbha, ban pynitynnad, ban kren, ban khana, ban trei, ban ktah la ki jong ki jong ki jinglah kiba kyrpang kiba U Blei u la buh ïa nga bad ïa phi. Hynrei kaei kaba ngi donkam ban kynmaw, dei U Blei uba bthah ïa ngi. Kumno ngin leh ba ngi dei ban wad ïa ka khmat ka jingïalam, ka jingpyntip lynti ka jong u. Khamtam haba ngi sdang kine ka sngi lyngba ka jingpyrsad mynsiem kaba don bor ka jong u bad ka jingshemphang jong u ïa ngi man la ka sngi. Ai ba kine kan long ka bor ïa phi bad ïa nga. To ngin ïa phai sha U Blei ha ki jingduwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa ka jingitynnad jong ka ktien ka jong me. Me long U Blei hi uba bthah ïa ngi ha man la ki sienjam jong ka jingim ka jong ngi. Ngi duwai ba iwei pa iwei na ngi ngin nang ïaid shaphrang ba ngin kot sha kiba kham khraw, kiba kham bha, lyngba ka jingshemphang kaba me ai ha ngi, naba me don lem bad ngi bad ma ngi long ki jong me. Ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu. Amen.